Kajing kemilanti jongki kemegi pa bagi kun jongki kin bit kin biang haba ki letsa haki hostel baka sorkar kala penbiang penban kani kamsam la jalong haba pai shaka jakasa ne ka hostel jongki khana kan thai ka bodon hapo ka school ba JNV Nongston namar la sakhi baka di ka hostel kala long ka bajat ra thai hadu ki benta ba sapo hadu sabaru ha ka baka la ru ban kata e ka kot ka khia pat ka khot ka suba jongki khana school Hakabay David kani kabanta kaseng FKGGP Nongston Circle hapo ka jingalam jong President Usamla Penchai Kharbani kilalet banjurip kendet ya katay ka hostel hakaba kila lap dalaki jong ki khmat ya ka jinglong sen jor jong katay ka hostel batla sakhi ru bawat ka jingta plaster cement ru kala hap bat kani kala kata shisha ya ki khana school ki basa ha katay ka jaka Hakade kasngi kaseng kalalit banyak kendu ru yo principal jong katay ka school hakban nakal yang jong principal uli thu bolodap pha ek jing tho shaki bor bahalor na ka banta ban penbahano ek katay ka hostel Henry haduk menta kampat urlong kaseng kala dawa jor yaki bor bahalor bakin simkia ban pha maramot no mardor yakate jakasa bat kaseng kepenti kenaru bakan nang yai budin yakani ka kam nang ni sakman kaliang jongi ka FKGP Nongston Circle hadin ba ka jing od jingnam jongi anak puli yakani ka school JNV di Gilawan ban jurip hi dagi jongi khmat bat nilai kendu yai principal jongkani ka JNV di hadin bang nilai kendu yai nilai keren bat nilai lelang ban jurip ya ketika hostel jong kikin thai nilai syam ban nilai lapsha ba ka jingduna ka don habai dei bat ka plaster bat ketika lakta sikadai ya ki khana puli hakathia akadam ti nilai yoru ban keren bat i ba ila kularu ba nakaliang ka jong i ba ila ai ka jing tho sha central government ban penbiang ban yo ka repairing habai dei bat ketika hostel kan thai tingi iru ba sibun kijing duna kani ka JNV ko menta ka ba ngui ba kani ka parking ru ba kambiang te kano ki jenjar ya ki kimi ki pa ba ki wan shaw lagi jong ki kun ba ka parking kamdon ti haban ya na jengai sa jengai ban ra ki tiar gitar na kamta jong ki te nakaliang ka jong iru ngibo ka jing karpat sa ka sorkar ba ken ai jing tho ai kini ki arteli ya ka sorkar jela ba ai jing tho ya kini ki arteli ki jing ki bang UI ya kini ka por ka ba ka hostel kan thai bat kini ka parking ka ba long menta ka ba bu jing ya ki kimi ki pa baru ya ki khna hostel ka ba khna hostel kan thai ka ba thia ki ba dam hang te ti ngi kerpa ya ka sorkar jela ba kan ai jing tho sa ka central government ban penbiang abai de bat kini ki arteli kiman ban nakaliang ka jung iru ngisngo ban Yai budin ban ngin sa airu ka jing tho sa EDC jong ka West Kasihil habai dei bat kini ki artli kimat